To da ke jing duai bat da ke jing penan buram yo play nga aingu yo play ba ngala ban le yekini ki eki ban hikai ban yalami fi shakatin ke jong play malaga por nga da don shisha ke jing sngongu yo play ba nga shemba kat banganang kren kataru nga yo i ke tin ke jong play ke dai ke mamayan bat kat kum ke jing sngot hu ke jonga kanum kutchu ke ni ke jing sngot hu ke jingi ke tin ke jong play namar ke tin ke jong play ke dai ke spa kabala buri ya kaba haba kibrio kirung shepo jong ne ka krem jong ke jing bun jong ke jing crow jong ke jing don ke jing shine ke tin ke jong play ke dai ka bomla yet shu ya ke jing jiliu jong ka na ka ta daw kam long ka ba la banong no da ko ke kintin kam da long ka ba e ya ka ban yai kren bat yai kren namar habangi rung shiga ba jiliu jong ke tin ke jong play ngayo idon palat shi bon ki aka ki ba ngi hap ya ka ban hikai shagi brio te mentang ke sngi ngan rung biang shiga ni ke jing hikai ya ka ba nga ai kertengi ke ne wat pendu no ya ki nongrim bat habanga pen i ya ke ne na ka benta jong fi na ke sngi ngala ong lupangan krani ke ni khamjrong ngini le ya ka ban pen jingmot baha namar le se ngalangan ong ya ke ni ke tien bala de pisngoto lada pishay ya ke ni ke nongrim lada finang ban shakri blay bat ki nongrim na ke tien ke jong blay nganut ban ong usoy tanu numla ya ka ban pen wit i ke jing im jong fi nganut ban ong ke jing im jong fi kan david ke ba pila ban poi shi ke thong ko mga ladep ong nganut ban ong ru ba ke jing im jong fi kan dai ke ba pinyo ban penan buram yu blay hagani ke pertai namar lada fitip ya ki nongrim kan penlang ya fi ba finom bakla na ke jing ya den ti ke jong fi ba lu trai te hagani ke por ngan peteng biang ni ke jing hikai kabanga ai kerteng wat ken ria no na ki nongrim fi igani ke ktien kabanga kren shi kadai kaba ngala pelet jingmut bha bat ngala dep ikai fi hakatu ke part 1 kaba ngala dep men hakini ke singi mande fi igani ke jing hikai kaba nga an shi fi kadai namar ngayo i bah ke jing ya identi jonga menta ko life house nem ngayo i ye shibon ba ki be shikri utrai ngayo i ye shibon ba wat haga perthei bro ko bai ngayo i shibun ba wat ki priu ki bala shakri bahayo blay bangi klem don kan nongrim ko scam don gi be yang ha kan nongrim ko shisha hadu ko bakot bat ngiyo i ya ga jing im jonki ka long ka jing aimen sim ki bobon ki million pertai don pat ki ba klem yang ha kan nongrim ki ba kendria na ko ga nongrim she ko ga nongrim bat ki bam don nongrim ha ga jing ya denti dei na ka daw nga hadien bangala shakri mental ko ba life house nam nga kwa bangan ong ifi tongin dan ki nongrim ki bashai ki dan nag tin ga job play but nginom sha satya bagi jing nginom sha satya bagi jing pen shoy nginom sha satya bagi dagi jing pen ki bagin japate bagin jak soit baro bagin pen ki yangi nag nongrim jong ga tin ga job play nakata ka daw nga kwa nga nong ifi habanga hikai yagani nga da don ga jing kit clear bahaba ngala dep hikai fia gitu ga part 1 ngala keren baga nongrim jengi day mau siang uba nadu mendai u Jesus Christ uni uday ka nongrim ai ba on pension nongrim ya ka jing shikri blay jengi how Jesus Christ what can ria shu nang ta what ne yang shawe pa namar pinyo i men taw so tan nyele ban nyat e ga balang ban nyat e ga brio jong play ban nyat wat e ga jinga jongi na ga nongrim ga bau Jesus Christ bandang yang pat sahaki aka nga kwa men ga singi tongin nyat lo digita baro ya ga bangin yang lo do no mau siang ubalong ka nongrim ga scam sha bam jukot utaw de Jesus Christ de namar bangala dep kren ni gani ngam kren show are min tangan betang ni gani ga banga ong wat ken ria no na ki nongrim ka wai pat ga nongrim like na kani ga baning kong kani ga ba ar ka nongrim ngan ya terter gani ga por naman nga kren ni gi nongrim jong ga jing shakri play ngan ya terter finio i bikini gi banga ya terter gi nongrim gi ba kraw shisha ga bible to ngini shong ha gani ga nongrim ngam tip la la ne man pindap ha gani ga way ga jing hikai man daga singi ya gani ga way ga nongrim singa ba habanga kren ya ga nongrim ka ba ar ka nongrim ka ba pin shakri yo blay ka nongrim ka ba ar ka banga kwa bangan kren man daga singi ga dai what yang ha ka way pa ga nongrim like na ga nongrim jong ka jing e ko jong blay
Kata kadai kan nongrim ka ba ar ka ba klantam ka ba krautam ka ban laban ong no komne ka ban yaine shadu shigi bo bam jukot. Bar kata kadai kan nongrim ka jong ka jing e. Shwai ka bangan kran ni katangan pen i fi kindia. Fi lada fidang yang haga no nongrim. Lesi fi yang ka jing sngo tho jongka balang ne fi yang ka jing sngo tho jong kibriu jong play ne fi yang ka jing sngo tho jong ka jing shai ka bidan marway haki aka ka bitip na ka jing kita bar khot kinum pat long ki bas shnga ni ka jing em jong fi lada fi kinria na ka ni ka nongrim ka ba ar ka ta ka de ka nongrim jong ka jing e jong play nganut ban ong kampat don ka shnga ni ka jing em jong fi na ka ta daw ngakwa man ta ka sngi bangan pen i fi abang kran ni ka nongrim bau play kwa ingi bangin pensyong nongrim ngin besi ka jing shikri play jingi haga jing iet ka jong play kata ka de ka bang kwa nganda pensyai fi man ka sngi balada pikin ria nanta nganut ban ong ka jing ya identity ka jong pikan ong position noro bon ba ngi kiar na kani bon ba ngi jingai na kani but bon ba ngi klem yang na kani ka nongrim singan pen i kani katukat ni kani ka po sngap ha Shwai ka banganya chika kitin ka jong play ngan pani. Fiyo i ba wat ha ka jing shikri play menta wat agni ka rikasi ba jaintia. Dan shibon ba ki priyo ki ba long kristan ki ba khlem na sngot ho i ka jing i jong play. Dan shibon ba ki ba wat ki ba kit i ka kamu play ki ba khlem sngot ho i ka jing i jong play. Dan shibon ba ki ba khlem da mat ki ba khlem da shem yang ni ka jing i jong play. But they hangta bapimla setiaban shania ye ga jing shikri play shabana ga jing it nama kata daw ga jing it ga nongrim narangan syukuran kendiat wat ka yeng ga sam singa ai kum ga jing lamprang fi kendiat wat ka yeng ga sam ro wali pensyong nongrim ga pisa ga papidan wali pensyong nongrim ga yeng jong pi ga jing nang jing stan ga papidan wali pensyong nongrim ya ga yeng jong pi lesi haki eki papi yo pateng na ga jing em jong pi Hari kan nongrim ya ka yeng bahkan klain bahkan scam. Kadai tangga kan igawai kata kadai lada pidan ke jing it laba nong no mendai tang ke jing it brio hari ke jing it ke jong play. Ka yeng kada na preng ke jing le. Ka yeng kada na preng ke kitma ke bobon. Ka yeng kan ikan do sibon ki sao. Henry lada pidan nongrim ha ke jing it ke jong play. Fin i wat ka yeng ru scam. Nga kerana ke jing dai si arngot ke jing dai ke jong brio bat ke brio ru nga kwa nga nong fi wali pensyong nong rim hakata ke jing sngaw wali pensyong nong rim ke jing dai baru brio bat ke brio hakata jing internet haga dur wali pensyong nong rim ya ke jing dai jong pi ya kata ke jing im jong fi haki eki bakidon nama teng don ke brio ba wat you brio lani wat you brio don ke ba wat nama ke daw ba ba brio lani wat you brio nama ba brio wat ke taru kan nong tang sipon da fila temem dan ba brio dan ke ba wat you brio ba ke brio kan nong rim jong ke jing lang jing sta ka taru kam la ban ram tapi wat you brio lani ke brio apa ni song nong rim ha ke jing dan jing em dan bun ba ke ngop angta ke bangi wat ke brio ba you brio tang ke jing dan jing em ro mat la lo iki bero pek tang namar badan ke spa ko pau kataru ko bakhadu kan wan ra shi ke jing pa jing pra kadan ke jing sir la pi yang ndrai la da don shisha ke jing in la da pi peniang ya ke jing dai jofi ha ke jing in hang ta finio i bakadan ke jing scam ka ba shirta ha ke jing em ko jofi dai ne ta daw pimio i ba ke jing shikri blairo pinalap ke ne ke jing shikri blairo la da ngi kinria na ke jing in Finyo i ke jing shikri ka long tang ke shinrong ka bam dan jing im ka balang ke jing shikri play ka bam dan jing i hang to apo ka de ga jaka ka balong ka dujok ba ka de tang ka jaka jong ke jing ke dok ti ke jing pet kman ba ka de ga jaka ka balong tang ke kam la jong kam yeng kam de setia ke kam ke jong play namar hapo jong ke kam ke jong play la da pi kenria na ka nong rim jong ke jing i finum la ban position no tenga kwa menta ke sngi nganom shong sa hang ta namar ngakwa ka nyala me pi sha ka kham jilio no ke tiem ke jong play halor ke ni nong rim ke banga ong ke jing e ke jong play tong ini pe ya ke nong rim na ke tiem ke jong play tong ini puli na ke bible menta ke sngi nganyala me fi khndiat she ke kham jilio na ke daw ngakwa ba pin ple jing mot na mar banga ong kham jilio le se dan preng jong fi kam de dei ke jilio fin dei ya ki ba kat tu kan ni bam ji yo jing i kai ya gini ki ek la ban long ka ba jilio le se tong ini puli khndiat na ke ni ke tien ke jong play ha ke ni ke por na ke city shiki ephesus
Kalau nang ko ba ar, tongan puli lot bayok Islam, tongan puli fi na gad khat ka ba kan no tongin puli na gad khat ka ba khat nriu tertar. Sngaba. Fi shwa bin puli ke shiti shigi absas. Fi bin tip ba shiti shigi absas ka dai shiti ka ba jilli o hadu kata kata. Ka shiti shigi absas ka dai ka shiti ka ba krauta ma ga Bible bro way. Laba nang no nagi shiti ngamong bro way. Hare nagi shiti baro. Ka shiti shigi absas ngala juang ka dai ka siem jong shiti baro. Badai na kata daw nga kwa abang puli gani shiti shigi absas pin salap ngini shong kambon har gani shiti. Penyan pen ifi na shiti shigi absas kal nang ko ba ar. Nganong puli lot sa puli mapi la da pidon por gani. Andai ngan puli fi tang na khat ba khat nriu shirum. Bat ba unyo penyesuk yaki baro ar ha ka wega met how blay. Daga ding fna haba ula pen yap ya gajing yeshun daka. Bat ulawan ma ula yalap. Bat ulawan. Bat ula yalap ya gajing penyesuk fi yaki baro jingai no. Bat ya gajing penyesuk yaki tagi bajan. Nabada uken ni baro ar ni dan gajing yo wanda we mensim shokpa. Kumta te pimlang shu ki nong wei bagi soshnong. Henry ki paratra shnong bagi riu kuoi. Bat ki be day na de yeng blay. Balatay fi ngap hai kita kutin. Balatay fi halor ka nong rim ki apostol ki nong itulupa. U Jesu Christ hi udalong u maudong bahakli. Ha u ga jingtay barok away pak away bala penyadat ba ka nang san yakabanong ka yeng blay ga bakuoi. How try ha u ye firu latay banong ka jakashong ublay how mensim. La pin puli tangi gani ka shiti ka banga puli mentan. Kamtam na katukur khat ka ba arpo tangan puli biyang sisien. Balatay pi halor ka nongrim ki apostol ba ki nong yatulupa u Jesus Christ udalong umaudong ubakli. Fin puli tangi gani ka khat dan gibre besim tangi gani. Bagi perkhan baya ke kam ke jong blay ia ke jing syakri blay latay bet tang ha nong rem jigi apostol bagi nong itu lupa hangta pin sapet bagi priu ki bakla ia ke jing snotho fi kini ki jing ai kini ki apostol kini ki nong itu lupa kadon ha ni ke Bible nakani ki jog shiti tang ini puli gani ngan sawan biang sini bapinyo iya kan nongrem namar hang ni filap let's say kan nomitun kho ngan sa pini fi hang ni filap bawang latay fi alor kan nongrem ki apostol bagi no itulupa fi gini ki apostol ki no itulupa ka katho ang ne shiri ki absas kalana ko besaw tangini puli na khat ka bakat no tangini puli na du khat ka bapra namar ka tau ong wat men ba ula kiyo shajrong ula yalam raw yi jinglang raw ba ula ai jing ai ki priyo Tika ni baula kiyo kalong ayu, tang baula wan hiaru shua, shagitigi jaka ki bakhampo jonga kendo. Tiyo tau bala wan hiar ulang tau ju u bala kiyo ru kamcha jrong yeki beneng baro, bauni opendap yeki e baro. Sengabangan pudi dekat bakat way, bat ula thung yeki way, bat long ki apostol, yeki way ki nong itu lupa, yeki way ki nong itu khanalan yeki nong yelap, bat yeki way ki nong sharai bagi nong ikai yeka ban penjanai ki riu khoi yeka jing trai ke jing shakri ten blai yeka ban tay yeka met jong kris fi de pi puli yeki negi santali ke jing shakri u apostol u nong itulupa u nong yelap u nong u pastor ane u nong sharai bat u nong ikai kini ki santali ki jing shakri ki de ki office ki de ki jaka ki bo blai ula da itu da ka jing ai ka bana beneng kaba udah kiu sebeneng udah wani har sedu sigi bekhampo ke kendau pada dia mula dap ega ban pendap lot ega jingyap pada ega jingmi pat ke jong dia mula let sedu sigi bekhampo jong ke kendau ya kaban kini ega shabi jong ke jingyap ega dujap pada dia mula dap ega ni ulah kiu sebeneng bat wanra ya kini ke santali ke jing shakri hagani ke pertai ban le ayu ban penjanai ya ke riu khoi ega jing shakri ten blai ngakwa bavin sngapa nama dan ke jingi kai ki baong bala da ngim dan apostol la da ngim dan prophet la da ngim dan pastor la da ngim dan nong yelap la da ngim dan nong hikai kamot ngim dan haga nong rem ko bade ngakwa bangan ong fi da snga ba ai ka long balance ka ta banga hikai namar kini ki jing ai la da pinwat minta perthem dan lot kini ki santali ki jing shikri haga we ga balang
ngam kren yu to besu kam hi la de bu apostle ngam kren yu to be kam la de bu de no to pa ngam kren yu to be kam la de bu de utau evangelist la ne utau nong ya lap ngam kren yu to be kam la de bu de nong hikai re nga kren shaka kredan jong ke jing bu bet ke jong blay kabau blay na beneng uda itu kabada don pi naman ngam don porang ni ban pen i ga function jong ni gi santali gi jing shikri let's say ga wi ga porang sa pen i ndai kani ga bang kren nang ni dai ngala ong la pai fi pen na pai ga jing mat naman ni kham jelio fi haba nga kren ni gi santali gi jing shikri nga kwa bangan ong fi kum ni sngapa fi u apostle u prophet u evangelist u pastor but unong hikai kini ki santali ki jing shikri ki dei ka gift ka bau blay uda yap bat uda mipan bat uda walam ya kini adin mula kiyo sebenang uan ra ya kini ki santali ki jing shikri ya kaban ai ha ga balang ka ai ga balang snapa ka ai ga balang fi hantang kwangan pen shai fi ka ai ga balang dan ki brio ki berkhat ba baro kini ki santali ki jing shikri ki dei bandan highway i local church highway balang hai filap mentah ga perthai lada pi la bani thu inga pani hangno hangni shilong hari ga si jan tia uji sula janwan jingrong no ala jan on se shim no ye balang hari hadu mentangin patlap kawairu ka balang kabadon not ini jing shekri baro ngam kren ni to ko bisu itu hapo jong itu balang ba bisi itu apostol bisi itu prophet ye kata ka shong ka jing be jobi ngam kren ngam korbar kita hari ka bang kren manganang ni gadai fi haka jing snot ho jong abang pule ga bible kadai ba la da don shisha o apostle la da don shisha uta unong yalap lani uta prophet uba ublay ula da itu na beneng ude uba penki ia ka pertai berawai uba don ka jingla ka ba ka impact jong ka gadai ka ba da penkinyo ia ga ne ga pertai na mar balai pipet ia ga apostle la testament ga barim ay mar benang aga por ka ba jisu u wan ban ai gitu ki apostle ki prophet kat no bagi penkinyo ia ne ga pertai na pipet wa agani ga pertai hadin jong ki apostle ia ga history jong ka balang brio say ga brio ba don ga office ki ba fair ki ba don ki kinja prophet ki ba don ki brio ki ba nganum jer ka teng ne hari ki don ki brio ba khrau ki ba pen kinyo ga pertai hari hagini gisni nga khwa nga nong fi ga ni ga por la da fim pet ba ni yo iba la da ngi mut ban ong ba kanu ka balang ka don lot ikini baro nganut ban ong ngam sim lap namar lesia po jong ki la ban yo i ga tan rei ya kaban pau apa ka kaban da penki igi kot jong ka dujok kaban da penki nyo ya ga riba ka jat ben rio msim dan namar hako jing teu jonga ya gini ki santali jong ka jing shikri nga teu kham he ki ngam teu khamret kham dei ka tu ko bshi thung para mangi em ka dei ka jing teu ko ba he ka bang kren ba kini ki santali ki jing shikri ki dei ki bolai la ai ha ga balang ya ka bakin long ka jing khu but poe na blai la say ya kini ha ga purtai bara ko wai nga not ban ong ka ta kan ki dei ka bu ai ha ga met ka jong tu ai ngam la ban mudur le si la ban dan ne tip ngam tip e ta ka perthai bro wen rei ngam pat chimyo i ha ga jing pule la ne ga jing snap la ne ga jing tip jonga la ne ga jing ya ti ki jonga ngam pat chimyo i bandan ki brio ki badan kat kata ka impact la ne kata ka ikhtiar ga bo blay la ai ki ba penkinyo ye ga ne ga jing shikri blay dagi office la ne ga jing shikri ki bangala pule nang ne ga shidi shigi absas kal nang ba saw ga khat wai snap nga ngai ye ga ne ga santali ki jing shikri nga ang not ban yo i kata ni tu wai i kata ni sliang ni kata bat ni kwa banda yo i ba mdai taman chi khat klumar mdai taman chi thong klumar hanrei banda itu bagi desha gi brio ki bada la shisha ye ka ban penlong aa haga riba ga jat ben rio ngap angan pen i fi ye ga ni ga ktien shash korba fi namar banga puri ye ga tai ga shiti shi ga absas kal nang ba ar ga khat ga ba ar pho ba la tho do absas pol ba la tai ye ngi halol ga nong rim gi apostol ba gi no itu pa ngala pen i fi ga ni nang ga sa u khat ba khat wei ba u jisu da kiyo shado beneng wala me gi ni santale gi jing shakuri but teng ni wan ra ye ga ni daga bangi ong bala tai ye ga jing shikri play halo jong ni nong rem ngakwa ba pin shai bhai ga ni the shai bhai ga ni namar ki ni baro ga jing shikri ki de ga jing ai ga ba crowd palat ga met ko jong try henry ngakwa bangan ong fi
Wat la daga badu ko ang latay ngi halol ga nong rem jong gini ki santali ki jing shikri. Henry how puli lot ye ne bro away. Pen ngan puli lot ye ne bro away. Ngan puli ga shiti shi gabsas kalau nong ko besaw ya ni ga khat ga khat way tangan puli biang na khat ba khat way. Ngini puli hadu ga khat ka ba khat nriu. Singap au ong kumno wa supol habu kurani ga nong rem. Ngakwa bin de shai ga nong rem ngakren ba pinum pendu no igi nong rem. Ba ga nong rem ga ba ngakren ka dai ka nong rem jong ka jing iet ka jong blai hangno la pensyong nong rem ya ka jing shakri blai tong ini pe hato la pensyong nong rem ya ka jing shakri blai haki brio hagi ni ki santali ka jing shakri ne hangno tong ini pulilot ya ni ka jing thok jong ap supol hagal nang ko basaw jong ya versus ngan pulilot khat we singap ka ong kom ne but ula tung yaki way banong ya apostle yaki way ki nong itul pa yaki way ki nong yalap nganom ang nong itu kana nong yalap but yaki way ki nong sharai be ki nong ikai yakaban penjanai yaki riu khoi yaki jing trai ki jing shakri ten blai yakaban tay yakamet ko jong kris ngakwa pinda mat bat ba yata yakaban tay yakamet jong kris don ki bribe hikai be ki santali ki jing shakri ki de tangai tu way local church tangai way balang ngakwa pinyo i ba ki ni ki santali kat kum ki jing tho jong aslu polang ni kadai yakaban penjanai ki riu khoi yaki jing trai ki jing shakri ten blai yakaban tay yakamet ko jong kris kabamot yakamet jong kris kabana ga pertai barokaway kidon ki brio jong play ki ba say ki doctrine lani ki jingi kai ki ba kraw ki ba pertai barokaway ki jing pertai kristan ka yo ban nget ka kita ken ki de ki nong hikai ki ba kraw kita ken ki de ki apostle kita ken ki de ki badana ga office fi yakaban tay yakamet jong kris habang ka met kris ndai way local church ka kren sa pang ka met jong kris barokaway to wong ko no tat ndangi yo poi baro shekata ga jinglong ko way ga jong ga jinghet but ga jong ga jing tip yu khonu play hadu ga jinglong rang ba ba sngap amoy ga taktin hadu ga jinglong rang ba ba hadu ga jing thau ga rinyang ga jing dap ukres ba kum tangi nom long shu ki khna ya ke bala penshat kenting bala rong no keleng dagal air ga jingi kai baro da ka but shalai gi brio ga jingle sianti kat ba kum ga but sneu ga jingi kai bakla Henry da kabale hok haga jing it ngini onang sansha u haki eke baro ubalong kli ukris ken na ubaka met baro ka way pa ka way la penwan dur biang bat bala pendai lang da kata ka baka way pa ka way ka de khat ka ya ai kat bakum ka jing trai haga jing tau ka biang jong ka way pa ka way ka benta ka pensan ya kata ka met snap ha ka pensan ya kata ka met ya ka bantai ya di ha ka jing ie fi day hang tang kwa nga nang fi fi na puli ang ni kini ki santali ki jing shikri ki bala ai ki day ya ka ban penjanai ki riu khot ki jing shikri ten blai ha ki we ki kinten kini ki ten penjanai ni kini ki ten ko bang ya ka ban penjanai ki riu khot kini ki ten penjanai ka mat bakin sulong khot long bet long hok em kini ki ten penjanai ni ka kran chapang ka jing pen king atiar bakin long ki ba don ka jing king atiar blay la say ni santali ki jing shikri ban le ayu ya ka jing shikri jong ka tin ka jong blay ya ka ban tay ka met ka jong kris begini opoy bro shiga ta ka jing lang ka way jong ka jing fi na bi puli ang ne wang ne hadu ka jing lang rang ba ka jing tip ka jing thau jong ka rinyang ka jing dap ka jong kris fi ukrainian kris ka pa mot ba how jesus kris na la kren mene ha ka tu ka pat ka bala dep ba ka nong rim barok ka dan how jesus kris la ay ni santali ki jing shikri bangin poy shiga jing dap rinyang ka ba how kris but nda pi puli ak dukhat ka bakhat san kong da ka bale hok ha ka jing iet kamot bangin yo nang san sha u ha ki ek e bro bolong kli u kris kan nda pi puli lot wong ya ka ban tai ya ka met ya ka ban tai ban pensan ni ka ta ka met ya ka ban tai ya de ha ka jing iet bat kata ka dai ka bang kwa kan pen e pi menagisi bagini ki santli ki jing shakri ru ki don kam ban seng nong rem ya ka jing shakri blai mdai satya haladi mdai satya haki office hendrai bagi dai ban seng nong rem ya la ka jong ka jing shakri tang ha ka jing iet ka jong ukres lada bakla nang tafin lapba kini ki jing shikri nda habo briu ularung ha kini ki office ngala oi pi ki khamjul yo ndia taka daw de snapa fi lada bakla na ka jing it ke jong kris lada ngi wenno na ka nongrim jong ka jing it ke jong blay lada kini ki santli ki jing shikri ngi bu e ki be ki de ka nongrim but ngi wenno e ka nongrim jong ka jing it ke jong blay ngan pni fi ka wai ka jing ma ka badan ang ta ka dei
ba pinyo I bala da bakla ubriu de tang ubriu bala da pibo I ubriu bo de ga nongrem hagini ki office ki bo bleu la bo bangin peneseng nongrem ni ta hagi fin lap kan sa poi ka por bala da wen no I ga jing in kan wan ga jing le don bor kan sa wan ga jing long ma kata ka dictatorship bagi ong kan sa wan kata ka jing le try clear but ngani tu ipi nganget igi apostol, nganget igi prophet, nganget lut baro. Tang balada lada kata baro ke jing syekri blay. Kam dan haga nongrim juga jing it ke dana pedengga jaka ke besir. Basami ke jing pat pra, basami ke jing bom snutho, basami ke jing knyum juga brio, nama kim not, nama labu igini ki brio kum ke nongrim, but ngan itu ino terkadau ki hapan yang angta, balada kendriak nang ta kinapan kendriak no, nama lada ki elek persyak kalau kum ki elek persyak yo blay, hendrai pinapuri kum kita ki jing elek persyak kita ki jing knyum kinum mi, lada ngi seng nongrim, ya kini baro ki jing syekri, haga nongrim jong ke jing it ki jong blay. U Jisu, u blay. Wan jangan ni percaya uklam sang nong rem haladi. Hari wan ban sang nong rem. Haga taga jing it kebaudan upen I. Ba wan ban yap alaga ding fna na kabenta jang aba jang fi. Balai nga ong te how Jesus Christ maru Jesus de jing it jang play. Lapan pau ga jing it jang play de how Jesus Christ. Nakataga daw pi puli gini santali gini syekri ya ka bangin poi bro syek taga jing lang kawai juga jing ya ba na yu bangin poi syek jing tip yu khonu play ga jing lang rang ba hado ga jing thau nyang ga jing dap jong Chris balai nama nda pi rang ba ga jing ik jong play ga pi yang ha ga taga jing san ga jing so tho ya ga jing ik jong play ngan ni thu pi hang tap ni I ba ga jing long jong ga jing syekri play ga dei ka bo satan usyap ding but dei nakataga daw khambun sien ngi ken ria no ga jing ik ni yang ga nong rem jong brio hang tangi poi ko bakla pulis e gni lunang ko balai tongan pulis fi na lunang ko balai jong city shi gap sa lunang balai de khat khat sa pe ong ko no na marka ni tinga pandemia lagi khosio hokpa now bala jeker tangi ki kur baro habneng ba de khindo ba un ai happy kat ba kum ka ga jing rai spa ka buram jo ba un pen klanye pi ba ga bordo min sim jo how brio bu po ba u Chris un shong da ga jinga ya gi do no jong fi snap ai gni ktin knang ba habala pen so thi bat bala pen shong nong rim ha ka jing it nak ta ga daw ngala puli ba ai gni gi shit ibro we bon sen ngal lumlang e ka baro ba pleng kini baro ka jing shekri ladak ni wenno yaki naga jing in naga nongrem jonga jing in ngim sngaw to ai ru nginum pairu shega jing shekri blaiga badai ai pindai wa apostle tangbala da pim rung pim yang pim ngam jliu haga jing in da pim yat haga jing in pin pendan kam baklai ga office ga bidan I na pideu nong ilap no prophet no nong ikai ne pastor no ru ladangi wen na gani ngani tu ipi gani gani nong rem ye ga jing shakri play ngam shakting man kren ne kata na mar ngasham ye gani ga siti shi ga bas bala to tang ye kata hangni bat nga kwa kan pen ifi sa shi sin na gani ga khot tang ni puli ha ga khot galat siti shi ga bas nong balai di khot ba khat nyau nganda ban ba ye gani man singi na mar gani ga ga banga shir ham ga to no jo singa wo no di khot ba khat nyau ba u Chris un shong daga jinga agi do no jopi knang ba bala pen so tie bat bala pen shong nong rem haga jing in pin long gi baklan man champang lem bat ki riu khoit baro ka ega jing jalan ka ega lenter ka ega jing jalio ka ega jing jrong bat ban tip ia ga jing it jong Chris ka ba palat ega jing tip ba kumta anyo pendap ya pi shadu ka jing dap u blay baro fi yu igini gi santali gi jing shikri banga pulel nang go besau ka kren bangin poi shik ka jing lang rang ba ada ka jing thau grnyang ka jing dap jong Chris ka kren hang ni ba ladangi pensyong nong rem ga jing it ni nang balai banga pudi bi mentan na ga khat ga khat nyau ba bala pensyong nong rem ga jing it ni nong gi ba khlaim ni nong gi ba champang lang bat gi riu khoi pitik bini ga tin bang champang lem bat gi riu khoi kamot ringkat bat gitu gi jong apostle Paul baru Petrus
ki jong Stephen, ki jong Jacob, ki jong Johannes, ki jong Lucas, ki brio ki bekrau, ki jong Blay, ki bedan ki office, ki bala snowtrop, ki bala ngam jeli, ki bala da mat, ki jing e jong Blay, ki bakala da sutiet, ki taga jing lau mensiam jong ki, haga taga jing e ki jong Blay, ki ba nangrim jong ki jing e jong ki yo Blay ka day, ka bamla shu ban dekat, ba day na ka taga daw, lada ngi pensyong nangrim, bat ngi pensut tiet ka day, bat pensyong nangrim ka jing e, ngin lang ki baklan ban syampang lang, bat kitu ki brio jong Blay ki bakrao. Bangin singot ho i ka jing e jong Blay, pi labanong no ang ni la ay ni santali ki jing shikri. Tang ba kinyalam ia ki bangay baro. Ban hikay, ban yarap, ban yalam, ban duay. Tang gaway, bangin kam singot ho ia ka jing e ka jong Jesus Christ. Ia ka jing e ka jong Blay. La bakla nang ta, la da fi educate la ne fi hikay palat i ki brio i ki AKA, ngi teng tanga yo iring pi hikay palat. Ia kata ka ikhtiar, ia kata ka bora do bam tip syul. Wat lek penan kami ka bor jong Blay syabar na ka jing e jong Blay. Nga keren giktin gi bakam don kam. La da fim dan nang rema ka jing e jong Blay, pin penan kam baklai ki ikhtiar, fin misuse, pin penan kam baklai ki ikhtiar ka jong Blay. La da fi dan jing pen sle, la da fim dan jing e jong Blay. Pin bakla bet ha ka jing shakri. Pila pindan ke jing snotho lut ye ke tenu Blay harel da pi kenria no na ga nongrim jong ke jing e jong Blay pin bakla bet ha ke jing shakri na ka ta daw na yang lang ni bangan ong fi nga da snow shit ham ye ne ga bang kren bang kwa ngan kren tang ye ne men da si la ban ong bala da ngimpat mat ye ne ke jing e but snotho ye ne ke jing e ngimpat la ban shakri yo Blay shiti jo Johannes maka shiti ke jong Johannes ngamal bano ka shiti ka jong Johannes ka beningkong ka lanang ka basa u khat u bapra ka ong u Blay long ka jing e u tau bom e ithu yo Blay na ba u Blay long ka jing e fim yo i balay kami kat ni ka pat ka pra ka patay shakri Blay ka daw baro ka day bangi klempen siyang nang rim ha ka jing e ka jong Blay ngila hikay palat e ka brio bagin tip shibon ni ki aka ba ka kalalong ka jing e le persyapan ban hadin mapila hikay lut iki baro iki aka kila tip lut iki aka ba ki kinria na nongrim jong ka jing it ka jong Blay pinyo i kin poi pen ban siya jaka ka bagin le persya ba teng ban ikhtiar na ka jing le persya ngi hikay pen ban ni ka authority ba da ka ikhtiar ka ba Blay pen kup akini ki santali ka jing shikri pinaban ko ngu bet ya kata pinaban ko ngu ngakwa ngan ong fi kata ka klemlong ba du Jesus Christ u Jisu u klempen ko ngu jubor gi sunran hare u Jisu ula job yaki de de jing e ke bodan ha jing em joki u de yap na ka benta joki u de yang na ka benta joki u de nong ap lang brat u ba u ba IT la ka jing em nam ta joki u ba long Blay de klem nyo ila de ba long markat ba Blay u la pen sudai la de u la pen ret ila de u la shime ga dur marau ong po la gi jiti ga Philippi bat u da ko ngo yo Blay do ga jing ya kata ka de ga nuksa ga bo pen i ba ka jing shakri Blay kabau Jisu dan ula job igi senran kada do ba u Apostle Paul u ong gitu ketien ka ba let's say manu banut ban ong kat gitu ketien ka bu ong kumni tang ini puli na ni ketien ka job Blay ong kumni sengap angan puli na city sigi nongrom kala nang ka ba pra tang ini puli ni wang ga khat ba life center ter wang u u ban penya khlat no yangi na kita ga jing it ka jong Chris manu ba ong kita u ni jo brio Apostle Paul wang uban penyakhlat no ingi na ga jing it ka jong Chris kalanat la ne ga shipa la ne ga jing pen shitom ben la ne ga jing tangan la ne ga jing khoi la ne ga jing ma la ne ga white lam kat kumbala tho na ga benta jamela dang peniap ingi bro shi sila nyaw ingi kum galang bro ga jing peniap hari ki hagini ki aka bro ken ni job thiau dau ta ubala i yangi ken mau ni laban job yaki aka bro da ga jing it ka jong Blay namang nget scam ke jingiap lemni ke jingim lemni ke angel lemni ke nongsen char lemni ke badon bor lemni ke ekeru ke balong menta lemni ke ekeru ke ban salong lemni ke jingjrong lemni ke jingjleo lemni ke ekeru ke wepat ke jingkau kanom la ken ban penyakhlat no yangi na kata ke jingi jo Blay ke bau Chris Jesu bau trajing fi
U Apostle Paul u klem penan kami ke ikhtiar ke jang u haba ulang apostol aga balang da ka bau peniat ya ke balang da ka ke jingtip jang u ba da ka jingdan bor jang u u dei u brio u besnot hu ya ni ba kita ka de ke jing e ke jang play la da fi puli lot ya u Apostle Paul barok wa beleu se grau dei bo ne de brio u bala mat ya ke jing e ke jang play khamtam bani ki we par ke bo ki brio ke bekrau ha ni ke pertei ki priu ki ba ngala manong ki ba la ban shania tam ga jing shikri blay gidei ki priu ki ba ngam jalio ha ga jing et ga job blay ha ki ni ki sngiu blay wat ki priu mdei ki ba nang wat ki ni ki sngiu blay mdei stia ki ba snut ho wat ki priu ki ni ki sngiu mdei ki ba la dan kerdan dan theology u blay wat ning kong ki priu ki ba da mat shishai ga jing et ga job blay namar ha ga jing et ga job blay ngan sakra ni ga ne shidien namar ha ga jing et ga job blay fi ke ngan syukran fi kendiat ni ke por ha ga jing et job blay judan jing serong ha ga jing et ga job blay judan ke jing ko abor judan jing ko aburam na kata daw la na fi pensyong nongrem ha ki brio pila pin poy ko bakla hare la fi pensyong nongrem ha ga jing et ga jong kures finom bakla la ngapule ni siti sigi nongro mentan bawa supol de brio ubade yala dewa apostol bala khamrang ba hare udang keren ni gani bamdan ro ya kabala ban peni khlat no ya u na ka jing et ke jok pres de puli di siti sigi karen bro ngi tip gani kita kale le nong ko khat lai ka dan khat lai te ligi khat fimyo iba shwa jong ka nong ko khat lai de ni ka bible kasi na te ne jrong ka tho ka jing et na fi puli u tho ne ngapen ia fi ga lenti ka khamba na population ng Ukraine gay na population ng jong ni city gal nang ko khat lai ya gal nang ko khat lai how puli la pin puli ni sa puli mo fi ayeng na mangam don por u puli Ukraine pa gay Ukraine pa jing a jong men sem pin puli no do khat ba arfu nyo arfu pra arfu kundai hadu do khat ka balai po Ukraine pa jing a ge jong play ye ki apostle ye prophet bar khat Ukraine hang ni ndala dep uang ha ga khat aga ni shwaban po jing nang ko khat lai wong no ngapin ia pi ga lenti ka ba khamba kay kita kal tiga khamba Ukraine gal nang ba khat lai te ligi khon Ukraine tang shapang ka jing e ba usong kom ne usong yi ni kitien snga ba wang hagar khat ka ba kat no wang hagar khat ka ba khat wei wang men ba tongal pudi khat ba khandai wang namar ngitip tang kat tu kan ni ngia thu lu paru tangkat tu kan ni bat hendrai ndak ta ba jana kan poi anda kum tan pendam no ikata ba tangkat tu kan ni men bang adang khna ngala kren ku mu khna ngala sngo ku mu khna ngala perkhat ku mu khna ken hendrai menta ba ngala rang ba ngala i no iki ru ki jong khna namar menta ngayo i tang kum ba ngio i tang kum ha ga ba yet ka ba berngot ka ba dum berngot berngen hendrai hang ta mar khmat menta ngatip tangkat tu kan ni hendrai hang tangan itu biang kumju kumala itu biang ru inga ti kumta ka yaisa ka jinget ka jinkerman ba ka jinget kini lai henry ka ba kongsan na kini long ka jinget fi la fi pule ba haye ni long ka ba khat lai kuran jipang ka jing shakri play ka ba ka nong rim jong ka de ka jinget but bon sen ni sakut tanga ka long ka ba khat ar bon sen ni sakut tanga ka shiti shi ga absas ka long ka ba saw ba ni krems ngot ho ba ka nong rim ka de ka jinget but they hangta ladangi kenria naga jing it ke jong play haga jing shakri ke jong iyo play lakalong hagi nong elam lakalong hagi nong buat lakalong hagi jing shakri play lakalong hagi jing dai bat ki wei ki brio lakalong hagi jing dai bat ki emlang salang ladangi weng nang ta ngila bakla ngila long ka wei pat ka jai seng ka bai per naka ega bu bleu khat ega bala na kwa ga nong fi ga ni ga por ka ni ga dai ga bu pi hab ban per khat ba ye ga ni bau blay na beneng ula ban shania ye brio day tangla da ngidan ban ngi ngam jlio hagani ga nongrem ka ba scam go jong blay ka ta ga nongrem jong ka jing et ngastunat ba ye ni tien ga bong ka nongrem jong ka jing et ka nongrem jong ka jing et na mga yo i aga bible shibun ba ka tien ga jong blay ga kret ye ga ni ga nongrem jong ka jing et bat nga da kwa ro men ta ga sngi bahaba nga kren ni ga ni ga nongrem jong ka jing et nga kwa ba pinda yet bahaya la de pej bah namar hakini gisngi tang shubakla ni klumar ke jingla man siem jangi
ngi ki jingmot ngi kiu ngi hiar ga ga ji dei baru blai kadaw ga dei bangi pension nong rem palat ila de hagi jing sngau ni pension nong rem palat ila de hagi eki bangi tip bat ngi kenria no na ga jing it ga jong blai wat ju kenria na ga jing it ga jong blai shabar na ga jing it ga jong blai ngala ngan ong kadai ga ba ma kata pim tip ba la da fin pule ga ne ga shiti ga jong Yohanes Yohanes abu tho ya ga shiti ga jong o utho e ne ga tien snga pa ong kum ne ngan pule ha ga shiti ga bin ko Yohanes na sao snga ngan pule ong kum ne wang agar khat ga khat riu khat neu khat pra wang mangi tingi ithu ban ngila nget ye ga jing et ye ga bo bleu dan hangi u blei ulong ka jing et baru tau ba yai sa ga jing et u yai sa ho blei baru bleu yai sa ho dakani la penjanai no hangi ye ga jing et mangini yo ga jing sno shania ga ga singi ga jing bishar na bakat kum ba ulong ma ukum ta mangi ru ngilong hagani ga perthai fi ga tak tien ga de ga krao bangi dat sno shania bahabaw jisu unwan pau hasahit benak banginum tiang ia kata ke jingwan ke jong tuai habangi ia asingan sekeren ni kata shisho banginum tiang ia kata ke jingwan ke jong tuai la dangi ia usat ho ak dekat bekat perawang sengap ngan polis yo dekat bekat nyawang dakani la penjanai no ingi kata ke jing it bangini yo ke jing sngau shania kata ke sngi ke jing bishar na bakat kum ba ulong ma ukum ta mangirungi long ni ke perthai ke mon nginum tiang ke jing bishar bangi ya ke jing it baru saang mjudan jing shep ting ke jing et hare ke jing et bijana ke shop no shabar ken ye ke jing shep ting na ba ke jing shep ting ke dan ke jing pinchi tom tiu tau ba shep ting shem na penjana no yo ha ke jing et dei ne ke dau na ba ngam yo porsho na kwa ba nong fi kan nong rim ka ba ar ka ba keren meta ke sing ke dei penshong nong rim ha ke jing et ke job lai da snap ai ne ke jing kai kan wan ra fi se ke jaga ka scam tam ha ke jing shekri play to blame ko hui fi ni tu ai ku try ha ke ni ko por play nga tu ai ba do min sim ko kho chame ai ku try ba ma ong ga lenong ko san jong shi shi nong ro ka de khat ko san gen try a play ba ye jong am ong ku pa ba ga dei ba on the no book ye ga jing it ga jong play do min sim ko kho ba try ga de try min da ga sni ba sa shi sen pat a play ba men the no book ia hagi do no chungi daumen se mo khoi yag daga jing et yo play try ga de kirpat banginum kenria ngin ter khong try ga jing lamen se ngin ter khong ga jing de ngin ter khong lot ga bor baro larang i kenria na ga ni ga jing et try ga try men pen dap ye ga jing shekri play ga ni sni ai ga ni ga pri ga be yo snow ga ni ga jing kai banginum seng nong rem la ga jing e ma ga we pan henry ha ga nong rem jo ga jing et ga chabe try ngi ai lot shame ga buram ha ga kerteng ga dong chisu mi duai amen bat amen to blame kur khui phi ko blame